hukum u President jong ka US ba ki sipai Israel kin sangeh noh ban hiar thma ïa ka Lebanon, kumjuh ruh ban phet noh na Lebanon ban leit phai noh sha la shnong. Hynrei u Defense Minister jong ka Israel u la kyntait ïa kane namar um shaniah ïa ki Hezbollah. Bad ïai bteng ruh ki sipai jong ka Israel ban khynra ïa ki ktem lehnoh jong ka Hezbollah. Babe ki sipai jong ka Israel ba ki la kum pynïap kawei ka khynnah skul nong Lebanon kaba dang 16 snem ha ka jinghiar thma jong ka Israel. Wat la ka la don ka jingpynsangeh ïasiat hapdeng ka Israel pyrshah ïa ka Lebanon, kaba la sdang naduh ka 19 tarik jong u bnai June, kaba long hapoh ka jingpeit jong ka sorkar US. Hynrei haduh mynnin ka 24 tarik, ka Israel ka dang ïai bteng ban siat ïa arngut ki briew jong ka Lebanon. Kynthup ruh ïa uwei u khynnah rit. Kumjuh ruh ka sorkar US ka la mana ïa ki sipai jong ka Israel kiba don hapoh u pud u sam jong ka Lebanon ba kin leit phai noh sha la shnong. Hynrei u Defense Minister jong ka Israel, u Katz, u la kren shai ba da lei lei ruh ki sipai jong ka Israel kin ym kynriah bad kin ïai sah beit ha Lebanon, la kumno kumno 10 kilometer na ka khappud jong ka Israel bad Lebanon. Ki sipai jong ka Israel ki dei ban sah ha Lebanon. Wat la ka United States ka la dawa ba kin leit phai noh sha la shnong, hynrei ka Israel da lei lei ruh kan ym shaniah ïa ki lehnoh Hezbollah. Ha ka 22 tarik, ha ka jinghiar thma jong ka Israel ïa ka Lebanon, arngut ki briew kiba la ïap bad arngut kiwei pat kiba la mynsaw. Kane ka la jia ha kaba ki sipai jong ka Israel ki la siat da ki suloi ïa ki briew katba ki dang ïeng ha marjan bad kawei ka bulldozer kaba dang ïaleh ban pynkhuid ïa ki lynti. Bad ka Hezbollah ka la pynrem jur ïa kane ka jingleh jong ki sipai Israel, da kaba kynnoh ba ki sipai jong ka Israel ki la hiar thma pyrshah ïa ki riew paidbah khlem da don nongrim. Katba ha Gaza Strip, arngut kiba la ïap bad laingut kiba la mynsaw. Ha kaba lai tylli ki jinghiar thma jong ka Israel ha ki surok bah jong ka Rimal District, ha kaba ki briew kiba don hapoh ki kali ki la ïap bad ki la mynsaw, kaba la kynthup ïa kawei ka khynnah skul kaba dang 16 snem, kaba dang thmu ban leit sha skul ban leit thoh ïa ka exam class 11. Bad ki sipai IDF ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih ha kaba ki la thmu ban target ïa ki lehnoh Hamas, hynrei pynban ka la ktah ïa ki riew paidbah kiba lui lui.